Te wei na ki MDC jong ka UDP Ukraine Shafang ka Voice of the People Party. Nadu ba ka kane ka isi ka batmai ka shimti ha KSADC omdon skim omdon AA hadu mentaro ngim kimpat yo skim kini kinong Krisyan jong ka Voice of the People Party hana uong ba menta kila babe bat kikular yo pai ba agi por mensua bangiwara kane ngewan ra katai henry na du ba ka Voice of the People Party ka shimti hakke SADC ngimyo AA ka jingmentoi hana uong kumta teka ni ka jingkren jong no MDC way na ki MDC jong ka UDP haga jing tharai ka jonga omdei kaba umud hok kumta kaba ulateng palat bat kilateng palat ya ka VPP kiyale ban penmi kine kinia kita kinia penelajan hau onga ketin penelajan hau teladangi pai bat ka UDP hi hapo jong ka jela ka jongi kidi tam kita ki kesan rempe kiram dorbar ki juat latang ki kleng latang ki juat labam namar balai hagapor ka bamaki ki alap election ngidei ka seng riulum ngi penne ya geriti ka dustur ngimlom lek sendrop yano kata kadai ka jingkran ki jengki ondala dep ka election barokot kilek sya kata ka we ka parti ka baki ki persya henry yang maria phi ki paiba kile kai gim kile kai korumbut yang maria phi kile kai ludu yang maria phi kiwan ban ong ban ai kani ban ai katai ban le kani hag bakut lakum boong usaleng sangma mo panchana jaga ni kya uong kumta hagapor ka baki mut ban form ya ka sorkar hapo jong ni kejela ka jongi na kaliang jong ka PDF SSPDP UDP Kongres dengan bakala kimut ban form hakaway ka government ban pendu no ya ka NPP te hadin katu kila lek mano baja ja kide ki UDP hana menta banong une MDC omba ki pajba menta kila pai khamat syaga UDP ki briu ki ba pai khamat syaga UDP hi gong ya pi satang kita kiba lakum boong uba arden setang kita kisiar pam kibari haying kibamla syu ban her seno setang ban oddo setang kita hi kinong but kijung pihak kijung i kijunga tingda ka ba wongru nadu ba ka VP kayo ban bat HKSDC hadu mentamane ngimpat yo kita ki skim hoj kata yo le se galong ka bade tena kaliang jong ka government na kaliang jong ka minister ka babat ya ka pelatan ka hakabaya dei bat ki district council kam nompat penelaj ya ka bil te kam nompat kinsam te haba na kaliang jong ka menteri pelatan ka jong ka storkar peden kam nompat penelaj ya ka bil lane yang ta ka skim te kam no kinsam imad ne uparlok ula bakla imad ne uparlok nganong sukna ne uparlok kata kadai ke shisha de PE bamanta ka Voice of the People Party ka strong P1 ban penthame da kumne kumtayo pai ba nganga pasyajur ngamang sing ya hab dalile pemnya kata kajingkan pinga persya ko MBC way na MBC jongka UDP nga persya
ka UDP ka di tang ka uniform tang ka kerteng rilum Henry ki kam juga sya klau lane sya ria nadu ba ka VP uong ba nadu ba ka VP hi kayo kadon kada ka kin job ki MLA sangut u MP baki MDC ngam iha kar kum trikam mana wah memyoi pinui saba u MP jongi Ukraine siapo parlemen haman laga khidmat balong jingalang siapo parlemen sethu bai kata ki MLA jongka VPP kila samlut ya ki skim ki babha ki bala dekwan sethu but kini ki MDC balik ki nom pernah skim madu menta namar kumbanga ongba kadang sa ngiyobik ngam nom ngek dalile rembaga Voice of the People Party ka penkordit ya ki pajba ngam nom ngek ka VPP ka wan ngat su pensrim dur no kniat angta ngasuring no kniat tok angta udon ubriu ubriu bapang laki bun snam ubapang bun snam haga bakadu unge ya jisu uyo kejipikya menta daki bun snam ngimtip kita ki skim ki komno ngimtip kita ki rule ki an ngayat komno denadu baka Voice of the People Party kalami pertai ngilatip lot kai ka baha jungi upai ba kai ka bangidu kai ka bangiyo ngilatip lot dan nomor kata ketau ka VP ka wan ban lit ban lau ya kita ki jinge kiba ngi kum gari bat kajek benriu ngiladu jingkermen bat ngilangat aktakarkom ya menta pipai ka baha tungkam tungjam kam nom fresh kam nom clear dah pai da pipai saki hospital sorkar ki ki bajam tu bapli ki bapang ki bedok bedoy su letia kita wiper apsim na farmasi stung sa sagabil pi menda ki skur sorkar kino hikai ki biang tip top kastul le ka bajauna tenum bar kino hikai ru kim nom hikai bhayo kana skul ukna skul ubalik agi skul sorkar usapik sirta bapli namar bale ka an ka senjor dei namar kata ko perlok wei nagi MBC jongga UDP wat keren wat nom pento bria ya ka Voice of the People Party laj satanga ka Voice of the People Party ngi ki pajba jongki kun jongga premium trap baro ngilarai lano poi usnem arajar arpo prangin penjob sok kaman laka wei paka wei ka constituency kata kadai ka baki pajba ki angnut kata kadai ka komen jongki pajba kata kadai ka jingkren jongki pajba piong ba ki pajba kim nom yo mentoy na do bami ka Voice of the People Party kata te kala bakla lok kata te kala bakla om don sure bangai je pi laki pendik ne pi penthame ne phile kumno phim nom la shu ban pendik yo pajba tangga ne video jo nga khuble sibon